suk mynsiem kaba ju pynlong man la u snem da ka Seng Khasi, katba nang ïaid ki sngi ka la nang ïar lyngba ka jingïai don jong ki nongïashim bynta ba shitrhem na uwei u snem sha uwei pat. Ha kane ka snem 2026, ki nongshad kiba wan ban ïashim bynta ha ka shad suk mynsiem ki don kumba 1809 ngut, ha kaba 964 ngut ki dei ki nongshad shynrang bad 845 ngut ki dei ki nongshad kynthei. Ka shad suk mynsiem kam dei kata kaba ki ong ka shad rong, hynrei ka dei ka shad ainguh ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh Nongthaw, bad ba un nang ïai kyrkhu bad nang ïai theh sei ïa ka jingkyrkhu ha ki saw aïom jong ka snem. Ka Seng Khasi ka dei ka seng kaba la pynneh pynsah ïa ka put ka tem, ka rwai ka siaw tynrai bad ïa ka shad suk ka shad kmen kaba kynthup ruh ïa ka shad suk mynsiem. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor, u Bah D L Nongbri, Vice President ka Seng Khasi, u la ïathuh ba ha ka por jong ka jingsynshar ki phareng, ka la don ka jingpyrshang ban pynduh ïa ka rukom shad u Khasi Khara. Hynrei kaba sngewtynnat pat ka long ba ha kine ki sngi ka jingshad ka la nang ïai heh nang ïar bad ki khun samla ki la sdang ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingshad tynrai bad wan ban ïashim bynta shitrhem ha kane ka lympung kaba kyntang jong ki khun Khasi Khara. Shibun ïa phi ki ba la wan mihkhmat shane sha lympung na ki lad pathai khubor. Shah suk mynsiem kaba kmen kaba suk ïa phi baroh bad ïa ki nongpeit ïa ki media jong phi ha kylleng kane ka ri jong ngi bad sha pyrthei baroh kawei. Te sa shisien khublei shah suk mynsiem ïa phi baroh. Shuh shuh kane ka long ka shad kaba ngi la sdang naduh u snem 1911, shuwa kata ka ju don kane ka shad. Bad kaba ngi da long organize bad ka Seng Khasi ka sdang u snem 1911 ha kane ka lympung Weiking. Te ha man ki bnai pyrem ngi ju pynlong kane ka shad lai sngi, kaba long ka sngi shad ainguh ïa U Blei Trai Kynrad U Nongbuh Nongthaw na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong u ba u la thiah sei kyrhai na ka bynta kine ki saw aïom baroh. Te kumta sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ba ka Seng Khasi ka dei ka seng kaba ïaleh ban pynneh pynsah ïa ki dustur ki riti, ka put ka tem, ka rwai ka siaw, ka shad ka kmen. Bad ruh ïa kaba mynnor ha ka por ba ka jingsynshar kita ki kharlieh ki kharïong ka la don ka jingthmu ban pynduh pyndam noh ïa ka jinglong tynrai ba kyrpang kum ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kumta sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ba kane ka jingshad ha kine ki sngi ba mynta ka jingshim bynta shitrhem ka la long kham bun, ka la rung hapdeng ki khynnah samla jong ngi, kumjuh ruh ki barit kynthei bad shynrang, ba ki la sdang sngewthuh ïa ka jingshong dor jong kane ka shad suk mynsiem. Na ka liang ka jong ngi ka shad suk mynsiem, na ka liang ka jong ngi ka shad suk mynsiem komiti jong ka Seng Khasi Kmie Mawkhar Shillong, ngi ai khublei ïa u paidbah ïa ka jingïashim bynta lang ha kane ka lympung shad ba kyntang tam jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Jingphylla, ngam lah ban ong ruh ka jingphylla, ka wat ka don na kawei ka liang, ka long haba phai sha ki samla ki jong ngi. Ka pateng jong kane, ki pateng kaba mynta bad kine ki pateng ki ban sa wan, ka don ka jingkyrmen. Balei nga ong ka don ka jingkyrmen, ka long kumta. Hapoh mynshuwa ngi don ka shad, haba don ka shad ka kmen ngi. Ha ka sngi ba ngi sngi nyngkong ngi shait don lai sngi lynter, ka sngi Nohkjat ngi dei don kai 10, 20 ngut. Te kumba ka long mynta, te ki spah ngut ngi la don, ki lai saw spah. Te mynnin ruh kumba 400 ngi don ki nongshad Nohkjat. Kane ka pyni ïa ka jingkloi jong ki samla lut jong ngi, ki samla rit kynthei bad shynrang, ban ïeit ïa la ka jong, ban burom ïa la ka jong. Kaba dei ka mat ti kaba shong hok shong blei, kaba ngi la ïoh diang ti lyngba kitei ki kong, ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi, ngi la ïoh ban ai sha ka pyrthei. Bad sa kaba ar bad kawei ka long ba mynshuwa haba ngi phai sha ka liang ki nongput nongtem, ki don kiba la riew rangbah kiba tem. Te hynrei kumba ka long kane ka juk mynta, ki don ki khynnah kiba 22 snem, kiba 18 snem, kiba 25 snem, kiba nang ban tem ksing, kiba nang ruh ym dei tang ka ksing, hynrei ka tangmuri ka dei ka jingput kaba eh tam. Dei ka jing eh, lada ba hikai kano kano ruh phin ym lah lada ym dei da ka sap. Te bad ha kajuh ka por ka jingdon jong ka skul jong hikai jong ngi kum ka Seng Khasi ka la wanrah shibun ki jingkylla, ba ngi ïoh ïa ki samla kiba lut, kiba rit, kiba la lah ban tem, ban ai ka jingtem, haba ngi ju leh ïa ki hynñiew tylli ki skit, haba ngi tem ïa kane ka sur tem jong ka shad suk mynsiem. Te kine hi ka pynpaw ïa ka jingkiew bad ka jingïaid shaphrang jong ngi kum ka seng bad kum ka jaitbynriew, kaba ha kaba ïadei bad la ka niam ka culture jong. Ngi ba mynta ïa kum ki briew la sdang shuwa shuwa ïa ka shad ban hangne, te ngi shuwa ban ïoh ïa ka shad. Mynshuwa ka shad ka nang don tang phi lah ban ñiew ka shim priak kti. Hynrei mynta ka shad hangne ka Bri u Hynñiewtrep la dei da ki spah tylli. Kin sdang naduh u bnai Lber haduh u bnai Jymmang Jylliew, ki don da ki spah tylli. Te ban ong ba ngin sdang shuwa ma ngi, kin sa ap kiwei te ym ïoh por shuh. Ka la poi shaduh lehse sha u bnai slap uba haduh ban ym shad ym long shuh. Namar kata ka daw ngim ju pat shuh kata ban hap sdang shuwa ka seng kmie, sa sdang kiwei, hynrei ngi ong to kine ki khun jong ngi, ki tnat jong ngi, mat ïa nang ïa sdang. Ngi ngin pyrshang ban bat hi kane ka shad jong ngi ha une u bnai Ïaïong kumba ngi ju leh. Te ha kata ka rukom ban beit hi kam da don eh kata ban ong ngi sdang ma ngi, ngi sa sdang kiwei, hynrei kane ka dei ka shad jong u khun Khasi hi. Ki tnat seng ruh ki dei kiba bat ha ka niam jong te kam pher lada sdang ma ngi ne ba sdang ma ki. Khyndiat ruh mo. Ki don kiba ong phi katno ngut nongshad mynta, kiba kylli uwei u nongshad katno. Ka jingshisha kane kam, kata ka jingkylli ka shu long tang ka jingkylli ka bym don ïa kam. Hynrei don pat kiba sngewthuh bakla, ïoh ba ka la long man long man ka shad competition ba bun sha ngi duna sha phi. Hynrei kane ka shad ka dei ka shad niam, ka shad ainguh. Mo, ngim dei ban sngewthuh bakla ïa kata, kumba ïa ong i rangbah. President jong ngi ruh, ngi don 10 ne 100 ne 200. Kaba shad ainguh, ngi shad ainguh. Ngim leit ha ki numbers, ngim leit, ngam dei ka competition. Ka dei ka shad ainguh. Na ka long 10 ruh, kajuh hi la dap 1000 ngut ruh, ka wan ta. Ngi shad ainguh, ai dem, kaba dei ka bynta jong ka niam ka rukom Manipur Khasi. Kaba sa kawei ba kwah ban ong ka long ba ïa kane ka shad, kane ka shad suk mynsiem ka jong ngi ba long hangne kawei. Ka long kaba ngi ïeng ha ka nongrim ban ïeit ïa lade ban burom ïa kiwei. Bad mynnin ka sngi ruh ngi sngewtynnat ban ong ba u ambassador na poh Belgium u wan ban sakhi lang. Bad kiwei kiwei ki dei wad jingtip shaphang ki riti ki dustur ki shad ki kmen ka jaitbynriew ka jong ngi ruh. Ki wan rai byllai hangne ha lympung. Te khmih lynti na ka jingwan ïa snoh kti lang ka jong phi ki media, print, electronic media. Ka nang long ka jingmyntoi kein na ka bynta ka seng ka jong ngi haba ngi nang pynheh pynïar na ka bynta kane ka burom bakhraw jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Long niam. Ïa ngi la, ïa ngi Khasi la kha ryngkat bad ka niam. Kam dei kata ka ktien la long niam kein. Bad kaba ar pat kaba ka jingkylli ka jong phi ka long ba kane ka kwah ban pynshai kane kam dei ka shad sngewbha. Hynrei hashwa ba ngin sei ïa ki tiar, ki tar, ki ksiar, ki rupa, ngi da pynleit da ka nguh ka dem. Kine ki dei ba la buh, la tyngkai bha naduh ki por kiba ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi. Ki dei ki spah bah jong ka jaitbynriew kaba ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la hikai ban ri ban sumar. Te kumta hashwa ban hiar shad ha lympung ruh ngi da don da ka nguh ka dem, ka duwai ka phirat ba ban biang ban bit na dong sha dong. Naduh u nongïashim bynta ha ka put ha ka tem, ki nongshad la ki long ki kynthei ki shynrang, nangta ruh kumjuh ruh ki synran bad ki khmih kai. Kumba ngi ïashim bynta lang na ka bynta kata ka shad ainguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Ha kane ka lympung ba kyntang ruh ngi ïeng lang ban ainguh kumta ha kane ka bnai Pyrem, lai sien ha ka shi snem, lai sien ha ka shi snem jong u bnai Pyrem. Te ba ka khubor kaba phi don ban ai kum ki rangbah ka seng ha kane ka shad suk mynsiem 2024. Ka khubor sha ki khun samla ba ki pateng ban sa wan ka shu long beit. Pynneh ïa la ka jong ka riti ka dustur. Pynneh ïa la ka jong ka niam. Namar lada phi duh noh ïa kine ki riti ki dustur, ïa ka niam ka rukom ka la jong, haei shuh kata ka jinglong kyrpang jong ngi kum ki jaitbynriew ha kane ka pyrthei. Kane ka khubor ba ngi kwah ban pashat sha ki khun samla ba pynneh ïa la ka trai, pynneh ïa la ka custom, pynneh ïa la ka riti, bad sngew sarong ïa la ka jong. Bad kumta hi ngin sa paw ha kane ka pyrthei ba u khun Khasi u dei u jaitbynriew.